oblay jonga try Jisu hagan ke step kene ke por ngawan ban pendam ablay ke kejat ke bakentang bat ke bakhoi ke jome kan rat pe isnai lam lang bau pai lang jome ke bashim bentah hagan ke por haga jing duai ra engi ko try hagi kamra jome ke bahaneng long ringkat bat ngi pendap ingi do mensim khoi try Jisu keren nyanyi ni shashkor mensim khoi yalam ingi hakamon ke chome kene ka por nga shangi ame hameng ada IT nameng ada pan kini baro da ke kerteng ke bem kebadan ke bor try jonga uji subhana nasaran. Hallelujah. Yaro you try such a sin ko kilong kpa kilong pemi ki khon samla kan tebet chenra ha kan ka step kan ka por ba menta ki don na preng jong pi sngo shem jing ek iga jing em ka jong pi ha kan ka por ng ong pi ngan kershan ngan pendam ngan bu haka jing duai na ka banta ka jong pi nga ya weri pi nga kan tu yi pi pelak ka por ba koridor jong pi pediang yi ka jing duai IT la di hau ta bala ban rap ye pi hau ta bala ban kershan ye pi hau ta besngau sun ye pi uta udai ublai jonga utrai jonga ujisu ubana nasaran una ublai ubadap daga jing ulong ubabaha ubasngau sun fi uba isen yanga ka jing ka jengu ka bangalong kumni ka filong kumni ko kinmen ki be jonga ko ki para ki be ke jonga how try Jesus Christ ki mat jing duai hakane ka por ke baning kong ngan duai na ka banta ke jong pi ki don na pedeng jong pi pisngau shem jing pisngau baga jing em jong pi ka takhu bat pi shem haki jing pisngau shem jing iki kam ki jam ki jong pi bagi kam jong pi bakim yait bek kim yait bek ki kam ki jam jong pi baga GM ka jong pi dap tang kata ka jing seng sham jing ki don na pedeng piro pi seng sham jing baga kam business ka jong pi kam yait bek kim yait bek pi chu perkhat sa pi chu khuslai sa Pishu kia jing mod Pishu kurmar ke jing mod Pisngau sham jing ba Haga jing em jong pi Ngan duai Na ka benta ke jong pi Ki don ro na pedeng jong pi Pisngau sham jing Kini ki jing pang ki jing shitam Ki ban ben ye de khot mat jong pi Kini ki jing pang ki jing shitam Kebalak benya dekat mat jong pi kini ke jing pang bat kini ke jing shitam keba kata dekat mat jong pi kuat ban kia no pi kuat ban nang no pi kuat ban like no ni kini ke jing pang bat ke jing shitam pi sngo sham jing haka jing em ke jong pi baka jing em jong pi la de pi sngo ba pi mat ke jing pi kendu iki jing ngan duai ngan pendam jing duai na ka banta ke jong pi ki don na pedeng jong pi sngo shem jing namar pi saram pi persyang ban wat kilat kilenti ban siu ban pen khoi ki ram ki sha hade pi la de
พิมพ์ลากมันเป็นคุยมันสูดับอีกรามกิชาพี่เสียวเชื่อมจิงเอกจิงก็จงพี่อีบาปะกจิงจงพี่ตะคูอีกจิงพี่มาอีกจิงพี่เชื่อมอีกจิงหากันอีกปอดหากันอีกสตาร์งานกระชันบูอากจิงดวายนักบันตากจงกิดอนนับประเด็นจงพี่เสียวเชื่อมจิงกิกำบลากำสงีกิจงพี่อีเลยดิกับบำยายเบกกับบำเบียงพากับบลากับสงีกิจงพี่เสียวเชื่อมจิงให้กับจิงกิจงพี่งานดวายนับบันตากจงพี่งานเป็นแดมกับจิงดวายนักบันตากจงพี่รู้para bangai mek kidon ro na preng jong pi sngo shem jing pi sngo to khu jing ha ga jing em jong pi pai chi ki khon pi i be ki khon jong kim shep ting yo trai ki imon ki yat mon ki le mon pi kum ki kpa ki kimiพี่เสียวเชื่อมจิงกับจิงจงพี่เสียวเขียกับมันเสียมจงน้ำมาพี่ดอนกับจิงคลีอีกคนน้ำมาพี่อีกคนพี่กว่าบันยบักคนจงพี่เยอะตรายเชกรีเยอะตรายบูดเยอะตรายอิมบารุตรายยาดบารุตรายกระโดดหดกระจกพี่กว่าพี่ทรังพี่เสียงบันยบางคนจงพี่กระลองกุมตาหาริกิมยายกุมตาพี่เสียวเชื่อมจิงกับจิงกระจงพี่หากันในกระปอดงานกระชันบัดงานเป็นดำงานบุกับจิงดวายนักบันตากระจงพี่หากันในกระปอดกับบักกันตาหอยกิบดอนนับประเด็นจงพี่ใช้ผ้าด้วยปรบอพี่อายกิมัดจิงด้วยกิดอนรุนับประเด็นจงพี่เชื่อมจิงนั่นมันเต้าล็อกจงพี่กันดูจิงอยู่ล็อกจงพี่มัดจิงเอาล็อกจงกับจิงจงพี่เสียวเชื่อมจิงอยู่ล็อกจงเช็บเตียงอยู่ตรายtiếpอีกlầnที่ก็จงตรายย้ายในกlầnที่ก็จงตรายอิมบาดอุตรายอิมก็จิงสงบหาประเทศย้ายก็จิงสงบหาประเทศพี่สงบเชื่อมจิงก็จิงก็จงกันในกระปองานด้วยมันตาจงรู้งานดอนก็จิงกันตัวอย่าไว้บาร์จอกันในกระปอกับบักกันตาnga ong ipinaduk kilong kapa pat haduk kilong kami ki kon samla lene wai barok jong kan kapor nga ong ipi wat im ke jing singo baha jong kan kapor thai wat long breu ki bajingai no belai wat long ki breu ban yo thia ai ka jing kan oi ka pop ha ka ta ka jing ka bajot ha ka ne ka por ngadon ka jing kan tu bat ngadon ban ong ye fi la da phi i ba ka jing jong fi jing ai no belai phi yo thia ka pop ha ka jing ka bajot ujisu i ye fi udang ye khot ye fi kat bau jisu dang khot udang ap ye fi tengah ong shim kini ka we ka rai kelah ka bemot wan phai jisu pan map eki pop jong fi jisun map ye fi un thau thmai fi un lau ka jing long jot jong fi un subscribe ka jing mong ki jong fi un da pen khia ye fi mat bat men se พินยอบาดพินยอบเปียง
ikam bahagia jauh try unlek ke GM ke jong pi sekene ke wenga kan tui fi wat ye lek kai bat oblai i yo try ko ki long kpa i yo oblai ko ki long kemi i yo try ko ki khun som la kene ka por nga ong pi shekriyo jisu ko ngo yo jisu im baru jisu ya baru jisu kene ka sngi nga ong pi kanu kanu pi le kene ka sngi ha kanu kanu ko por ka fidon pin le kanu kanu ko jing le jing pi ka sngi ai ba ka buram jong blai ba ka partai ken yo i ba pi de ki khon jong trai da im hok da ya hok da le hok da trai hok da sumar khoi dari khoi yala ka jong ka jing em haleluya kini ke mat ke banikong ke jing duai kini ke por ke bagenta in duai ni mata jong pi ke bas ngau shem jing haga jing em jong pi tengah ong pi ublai tip yi kita jing kenduk jong pi haga jing em jong pi ngan duai pi nang ne bat pia duai lang bat nga pia pendam lang bat nga pia bu lang bat nga hai kejat jong trai ke bangin syong bangin ya keren bat oblai ngin wan ha oblai de kata jing duai ublai udon naga tu jaka ke bap pidon ublai ulong lembat pi pe haka tu jaka ke bap pidon pinom long marwai ublai fitem ulong rengkat bat tu jaka ke pidon udon bat pi tolik lang bat nga penret ialah de pendam ialah de ke jing duai haleluya pendam ki klik jong fi pai shu jisu ye ibo jisu ye fi pe jisu kuat ban rap ye fi jisu kuat ban kershan ye fi jisu kuat ban pensyait bor ye fi haleluya jisu ngau sun ye fi utip ye kena jing ngau shem jing ga jing em ga jong pi utip ba ga jing em ga jong pi pis ngau shem jing habon ki rukom habon ki benta ublai tem uya ye bendam ki klik jong pi hot trai penret il dia khmat jong blai duai duai na jika syong jong pi dengan kershan pi jing duai trai jisu belai bakrau bor belai badan bor belai balak barok kan rat be e jonga usim be e jonga oh belai be e jonga metip ikini kilong kpa bat kini kilong kemi ki khon samla uwai puai baro akan ikapor kibala dam kibala pendam kibala penret ki kejat ki jong me metip ablai ki umat ki jong ki metip iki donot ki mensim ke jingmot ke jing em jong ki baro me itu iki belai jonga try kis ngau shem jing na mentang ki kam ki jam ki jong ki try kis ngau shem jing na mentang kam business ke jong ki try kis ngau shem jing mentang ke jing pang ke jing shidap ki jong ki kis ngau shem jing ablai be e jonga try aga jing em jong ki ke belas ki jong ki kis ngau shem jing ablai ko pagi khon ki kti ki jong ki kis ngau shem jing na mentau lok jong ki kis ngau shem jing ko pa be ke jing sio kit ram ke jong ki
ko pa be e jonga ablay ki phai shi ka diang ki phai shi ka man om dan ke ching ya ra ablay melong blay ba ba melong blay ba dap de jing ye melong blay ba dap de ke jing is ai ubas ngau sunai metip ablay kata ka jing ngau shem jing e aga jing em ke joki habun ki benta ablay ki ngau shem jing e aga jing em ke joki metip me itu ko blay jonga Ngau shem jing na menta ke jing pang ke jing stom de khat mat jong hagan ke kan tanga duai ablay jong medan ke kti ke badan bor medan ke kti ke bakrau medan ke kti bahas bon jometra men kener ablay bani rap ablay be yakini ke bala pendam ke bala penred akhamat jome Ya Rab iki try Ya Rab iki ablay jonga ablay baba ablay badap de jing e ablay badap de ka jing singau sunai try oblay jonga yang ngait miyo singau yang e meyo i yang e metip yang e hakane ka por ke bakenta Belai Jehovah belai badan bor melong ablay bala ban lek ki kam ki bakrau try om dan kanu ke bamla akhmat jome baro ablay kilong ki bala akhmat jome ya rab ingi jong ke step ya rab ingi jong ke bor ke bakenta shwa ka bangin le e jong ke sni ni da IT hame kanu ke bangin le jong ke sni ai ba ke borom jome ke bangin yo in im hok in yai hok in le hok in im khoi in sumar khoi in rik khoi yela ni try jisu ablay juga hame ngada IT hame ngada shanya try nami ablay ngada pan kini hallelujah you try you try ka ong i pi sa chisen shwa ba pin trai pin kata ni kasi shwa pin le ai ha ga ni kasi ha ga gm ga jong pi nga ong ben long ka do not jong pi ai ba ga do not ga jong pi ki men sim ga jong pi ga gm ga jong pi pin yo ning kong kata ga do not kata ka do not ka ba shap ting yo belai mình xem cái bài y dạo trai cái chị em cái bài dài để cái chị làm cái chỗ play cho cái sni cái bài kenta hallelujah tôi xếp tiền dạo trai what lệ cái nó cái bài sniu what lệ cái nó cái bom đây tôi dài cái lần cái bà tôi lệ cái nó pin lệ lệ cái bà đây what lệ cái nó cái bom học what lệ cái bom học what lệ cái bà sniu tôi lệ cái nó pin lệ là pin long khi nông tray tôi tray học harikat kata ka jing em ke ba im học tôi lệ bahai ki wai ong i phi akan tu i phi tu ngilong ta ki breu bahkan long ka jingker khu i ki wai kene ka jing em ka jong phi kene ka jing em ka jong ai bahkan long ka jingker khu i ki wai kin yo ma ki jingker khu lang ba ka jing em ka jong phi yo jisu pin kit kendong ha ka jing em jong phi Shano pin lai hang nong i lai hang nong i don hang no fi don kit kendang yo jisu haga jing em jopi ai ba pinang ban yo i la di
ba ujisu udon haga jing em jong pi ujisu usyong uyai singau ba halor jong pi iro itrai hallelujah ko kin men ki be nyau trai Jesus Christ kini ke jing kentu jong ai pi utrai jing la janwan la pidon hayor pun krek la ka jong jing em pidon jika trade pun krek la ka jong jing em pidon halentir pun krek la ka jong jing em namar ka jing rong nok kan wan klempoi perkat pim tip ye kapor kisngi ke jing wan jong trai Jesus Christ la pidon hayor rong nok ipin ayo la pidon halentir rong nok ipin ke lenti la pidon ke jeka trade jong pir on rong nok ipin ke jeka trade ke jong pi pinam la ban wan pai pat se ke ying ki sem jong pi la jia kan ke jing rong nok hang nong no pidon nang ta on rong nok ifi long la ready ben crack ye la de hanu no ko por ini ke jing wan ke ba arsin ke jong try jing Jesus Christ bat ini ke jing rong nok jong te pediang ke jing duai IT la de ho blai jong ni ke sni shangia ho blai jong ni ke sni IT ha ke jing alam ke jong blai shangia ka jing peniat jong blai ni ke jing em jong pi jong ni ke sni ke bakata pediang ni ke jing duai ia ke bangela bu ke jing duai na ke bentang ke jong pi try tip ye fi try tip ini nam ta ke buram ke jong try